menhinin kesngi kekenhun ki WhatsApp group kabalatip kum kasur upat ba West Khasi Hills. Kalayai beteng ya kejing leis ne jongka dabalik benok sinyang syaart li ki longyeng ki ba syam lanot ki ba nakashnong sangriang kawai ni kishnong jongka tan nong knum West Khasi Hills district. Ya kitiki longyeng kekenhun kala nok sinyang deki jankup janpong ki marba mardi bat kasong pisah. Nakite ki artili ki longyeng kawai kadai kabadon uwe usamla ubala su tia pang la kombah hendrius nem hajing tia namar ka jingpang kaba phala hakaba umla su banya namar ka jingkiring ki kejat bat ki kti ubala tip kerteng kum udon bor marsha arfun hendrius nem karata kadba kawai pat kadi ka longyeng kabadon hadu nyongut ki kun swet ki bala du no yelaki kimi ki kpa hakaba ka hammen kaba ningkong na padeng jong kite ki kena kabala kenjot tang kerta kabadang kan hendrius nem kala haban kmi hi yalaki para ringkar ka jing kershan jong wayu kini bat wayu pat upara arkme hakate ka sngi ka kunhun kum shibenta ban ai min sim bat ban pinch ngai lem yaki ka kunhun kala ot wi uke kum katak jong ka jing elet men nem thamai bat ki a jing bam lang ringkat kite ki kun slet bat naka benta jong ka nehi ka kunhun ngi pen pau ka jing sngo kmen menta ka sngi ka bang yo banwan man hakane ka yeng jong ki ne ki kun swet hakabang yo ban ai tang kum idak iba pau syabar ban penpau ba kat omdei ba ngi penpau ba kat no ngila ban ai nrei ban penpau bangi don ka mensim kum ka kenhun brok away wadla dangi don ki khot ti jongi ki bomdei ki breu ki bariu spa kat no ngakwa ban ai namar kata ya ka message ba kani ka dei ka message ka bangi kwa ban ai sabaro kito ki khot jong ka WhatsApp group ka ba ngi khlam don hakan no ka bentan rei tangga wei kasur bat kata long kasur ka ba mi naka donor jong wei pa wei khot bangin ya syakri para breu lengba ki jing no sniang ha ki benta ki ba pher ba ka no long yeng long sem neu no riu simet ba ya kendo ya ki jing udon kam ya ki jing rap namar kata ka ne ka WhatsApp group ka dei ka group kaba klem party klem kenhun niam klem kenhun seng balang nrei ka par ka group kaba ngikwa ban form ya ka hakadur ban le ya ki kam irap is nei ya bar